Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini kilong ki khubor bamda kasni. Kajantia National Council JNC Cleariat Circle menta kasni ka neutral ujun arajar absan kumshi benta ka jingkamau ya ka jingrakhi ya kasni ka jingkot jingkya jingka jingbam jingdi na World Food Safety Day 2025 haringkat ba ka perthai barok ka wei ka seng da ka wei ka lenti ka lashim ya ka senjam banit khenra ya ka dukan barli hotel kumjuru ik restaurant ki bahap hapo uput usam jingka shnong Cleariat banpen jeli ya ka rukam trekam jingki kahamtam ha ka bayad day baga jingko jing suba kabam gadi na kabenta upai ba hagani ga jingnet kenra ka seng hapo ka jingelam uba simbo bayar sumer general secretary ka JNC Cleariat Circle kalala batshem ya ka jingne jakya ba jingne bomkho hakikatu ka ne kidukan bad ki hotel ha Cleariat bad kani hi kan sawanra ay ka jinge ka bakraw ka jingko jingkya upai ba Kaseng kalabu ru kajing maham gini gidukan bagi day banek ko shisha ya kabam kadi asya bakin ID hau pai ba ban bam khamtam ki kena school ki bajurung batni na kapor sya kapor hagini gidukan pani kaseng kala ongru bagajing bam kadi kajing imbriu te hagani kasngi rakhi jingkan mau ya kasngi kajing ko jingkya ngidi shisha banbu hakmat e ka khod ka suba kenang bakanum ra ya kajing pang baharukam ki bala ban kata e kajing imbriu Namar kakot kakya kari kaspa ba ha kajing injang beri. Kaseng kaburu kajing kerpat iki yang traikam ke food safety officer ban pek. Seli yakini kidukan haman laki por nang bakini kidukan ru kinum shimsting ya kakam ha kabede ba kajing ba. Kaseng kaburu kajing maham balada kini kidukan kimla abanne ekabadon kam kata abanne khut khamtam ha kijakashan bam kaseng kanum shong Keliti bahkan selek dah kebeting yaki. Pengkut General Secretary ke JNC Cleariat Circle Pak Sembok Bayar Sumer. Ni nak kalian ngejantia National Council Cleariat Circle. Nila shimshi bentah ke ban petngor. Ya kidukan sya, dukan ja, kibalade kinong di dah kidekar, kibadan hapo uput usam ke Cleariat. Namar nak kedau bangiwan hang ni. Kedai kebangi dan kami kecilek khoi le subah ke jaka badai ban shed ban tiu ya ki bam kidi amde bangi wan hang ne ni atnut la ne ni bishni ya ki kam tre ke joki nre na kaliang jongi ke Jantia National Council Cleariat Circle ni dadon kam shisha ya ke kecilek khoi nama kim lada kim le khoi kan wan ra shisha ya ki jai jingpang jingstom ha ke jing improve takadau ni kom ke JNC Cleariat Circle ni la shim Nila sengau kia ha kabai day bat kene kabenta ban lepe le sili ha kaba yade bat kijaka shed jaka tiu kijongki ban nila yo ishisha nila shem shisha ye kijing jabo kijing jaklia kabala palat liam ha kijaka kiba ki shed ye kijing bam ha kane kador halor baki padba bobon balang boban bandrung ban bam bandi akidukan joki ban ingit scam kanwan ra iki cacing pang ban kata ya kamet kejong ubriu ni kerpat jor ki trai dukan ba kidei ban pen khoj kloi ya ki jabo jaklia haga jaka shed jongki bat ni kentu jor na liang ka sing jongi ba kin le khoj haman la bagi shed lam kumta ka Jantia National Council Cleariat Circle kan nam shong klikti ni airu ka message na kaliang JNC Cleariat Circle jongi ya ban labu ke jinggerpat banaka liang ka office trekam jong food safety bahkan shimkia haman la upnai ha ka ba kinlek pelisli baro kidukan ya ka khoj ka subah